Sngap hangne paralok kumno ai jingkren u coach ka Spain shaphang u Cristiano Ronaldo bad rai noh u Rafael Leao ban mih noh na ka club AC Milan bad ban pyrshang noh da kawei pat ka challenge. Kata da kaba u sngewtynnat ban leit pynïasoh sha ka Premier League lane sha ka La Liga. Hynrei na ka liang jong une u rangïalehkai u la ïathuh ba ïa ka club kaba u sngewtynnat eh ban leit ka dei ka Man United bad kumjuh ruh ka Arsenal. Katba haba ngi phai pat na ka liang jong ka Portugal, lashai ka sngi ha ka por 11:15 PM mynmiet, ka Portugal kan sa ïalehkai friendly match pyrshah ïa ka Chile kum shi bynta ban pynkhreh hashwa ban sdang ka World Cup. Ha kane ka jingïalehkai la khmih lynti ba u Ronaldo ruh un sa lah ban ïadon bynta bad ka Portugal. Katba na ka liang jong u Lionel Messi pat ha ka jingïakhun pyrshah ka Argentina, friendly match pyrshah ïa ka Honduras, la khmih lynti ba ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi un ym lah ban ïadon bynta kum shi bynta ban shongthait shiphang khnang ba un long fit bha ne pynkhreh bha ïa ka jingïalehkai final friendly match kata pyrshah ïa ka Iceland hashwa ban sdang ïa ka World Cup. Bad na ka liang jong u Neymar Junior ruh mynta u dang pynkhreh bha na ka bynta ki jingïalehkai World Cup. Katba haba ngi phai pat na ka liang u coach jong ka Spain, kata u Luis de la Fuente, u la kren shaphang u Cristiano Ronaldo da kaba ong ba u ju pyndonkam ïa u Cristiano Ronaldo kum ka nuksa ïa ki rangïalehkai ki jong u bad u pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u ïa u Ronaldo. Shuh shuh u la ong ba u Ronaldo u long u role model ïa baroh, la ha ki khynnah lane ha ki rangbah, lane kum uta u nongai nuksa. Namar ka jingtrei shitom, ka jinglong nongïalam ka jong u bad ka jingïaineh ha ka football, wat la ha ka rta kaba la ïew. Namar ba lada u Cristiano Ronaldo un ym biang kata ka discipline ha kane ka rta ka jong u, la slem ba un shongthait noh ha ka football. Bad hooid paralok, mynta u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi ki dang pynkhreh bha na ka bynta ka World Cup kaba hynriew sien ka jong ki ha kane ka tournament, kaban sa dei ruh ka last dance na ka bynta ka jong ki. Te paralok, haba ngi phai na ka liang jong ka FIFA World Cup, sah sa tang hynriew sngi hi ban sdang noh ïa kane ka tournament. Bad lada don na pdeng jong phi ki paralok kiba kwah ban order TV lane ban online, peit nga la buh ïa ki link ha description, ki TV kiba kham best. Khublei shibun.